Leit sha dujok da kane ka kam. Byrngem u SHO ka Uttar Pradesh ban ïehnoh kam hadien ka jingïakynad bad ki Bajrang Dal halor ka jingkynnoh ba u kyrshan ïa ki missionary Khristan. Uwei u ophisar pulit ha Uttar Pradesh hapoh ka Maharajganj District u la byrngem ban ïehnoh ïa ka kam jong u hadien ba ka la don ka jingïakynad bad ki dkhot jong ka seng Bajrang Dal, kiba la kynnoh ba u don ha ka liang jong ki missionary Khristan lyngba katei ka jingïakajia ha katei ka thaiñ. Ha kawei ka video la ïohi ba u ophisar ka Station House u Dharmendra Singh u la ïakynduh bad ka kynhun ki dkhot jong ka Bajrang Dal kiba dawa ban pynphai noh ïa kawei ka mobile phone kaba la kynnoh ba u la shim na uwei na ki. Ka dur ka pyni ïa u Singh ba u shong katba ki dkhot ki dang pynbor ïa u da kaba tyngeh. Shuwa ba un ïeng kynsan bad kren ïa kine ki kyntien da ka jingbitar, to leit sha dujok bad kane ka kam. Phi ki rangbah phi la duh jingmut, ngan wanrah ïa phi sha ka lynti kaba dei hapoh 2 minit. Ngan leit noh nangne hadien ba nga la resign ïa ka kam. Lah ban ïohsngew ïa u Singh ba u kren ha kawei ka clips kaba pawnam bha. Ka jinglong jingman ka la nang jur shipor shuwa ba ki pulit kin pynprai ki paidbah na katei ka jaka. Hynrei mar ïa mih shabar ki dkhot ka Bajrang Dal ki la sdang ban pyrta pyrshah ïa u Singh da kaba kynnoh ba u ïada ïa ki missionary Khristan bad pynsuk ïa ki ïa ka jingpynkylla niam. Ki la byrngem ruh ban pynbor ïa u ban pynkynriah kam. La ïathuh ba katei ka jingïakynad ka mih na ka jingai jingïarap na ka bynta ka jingïalang niam jong ki Hindu ha ka shnong Bisokhor, ha kaba la pynlong ïa ka puja bad ka jingïathuhkhana kaba shisien man la ka 3 snem. Ki dkhot ka Bajrang Dal ki la kynnoh ba ki missionary Khristan ki la tuklar ïa ka jinglum khajna kaba la pynlong ïa ki ban ïaleh pyrshah bad ki pulit. Kane ka jingjia ka la pynmih ïa ka jingïakren halor ka jingnang kiew jong ka jingktah jong ki kynhun Hindutya ha Uttar Pradesh bad ka jingïakynduh jong ki bad ki bor pynïaid aiñ. U Yusuf Ahmed Ansar u la kynthoh ha ka Twitter jong u ba ki ophisar pulit ha ka jylla ki mad ïa ka jingshah pynjah burom kaba man la ka sngi, ka jingshah ñiewbeiñ bad ka jingshah lehbeiñ, bad wat ka jingbyrngem ban leh donbor da ki nongïaleh ki bym dei ki jylla kiba don bynta bad ka sang. U la bynrap ba ki jingjia kiba kum kine bunsien kim ju shah pyntip namar kaei kaba u la batai kum ka jingduh jingkyrmen jong kane ka jingjia.